skub shisha ban iohsngew ya ke jingieit bat ke jingkyrshan jong pi Baroh ke jingkyrshan jong pi kalong ke jingkyrkhu kaba khraw ha ke jingim jong Nga.Khublei Shibun Iaphi Baroh ke jingieit bat ke jingkyrshan jong pi ke pen shluriang aban trei shitam shu bat ban pen mi ya ki kamba pha Nga.Khublei ban iohsngew ba ki video jong ki iohsnu ba bat ki jing to Iaphi ke jingbun ki views bat ki subscribers ka pani ba pi bat Kyrshan shisha yang Iaphi ba pidang Kyrshan yang kine kilunti ba subscribe ya ka channel jong aban yu jing tip shapang ki video ba teman share ya ki video sha ki paralok bat ka kurin comment ba dai jing mo ban pen ba shu ya ki kam jong jingkyrshan jong pi kalong ke jingkyrkhu kaba khraw Nga.Khublei ban don ya akum ki paralok bai bat ba Kyrshan Nga.Khublei Shibun Iaphi jingieit bat ke jingkyrshan jong pi ka pen shluriang aban trei shitam shu bat ban tan mi ya ki kamba pha Nga.Khublei ban iohsngew ki video jong ki iohsngew ba bat ki jing to Iaphi ka jingbun ki views bat ki subscribers ka pani ba pi bat Kyrshan shisha yang akan tu Iaphi ba pidang Kyrshan yang kine kilunti ba subscribe ka channel jong aban yu jing tip shapang ki video ba teman share ya ki video sha ki paralok bat ka kurin comment ba dai jing mo ban pen ba shu ya ki kam jong ke jingkyrshan jong pi kalong ke jingkyrkhu kaba khraw Nga.Khublei ban don ya akum ki paralok bai bat ba Kyrshan Nga.Khublei Shibun Iaphi jingieit bat ke jingkyrshan jong pi ka pen shluriang aban trei shitam shu bat ban pen mi ya ki kamba pha Nga.Khublei ban iohsngew ba ki video jong ki iohsngew ba bat ki jing to Iaphi ka jingbun ki views bat ki subscribers ka pani ba pi bat Kyrshan shisha yang akim tu Iaphi ba pidang Kyrshan yang kine kilunti ba subscribe ya ka channel jong aban yu jing tip shapang ki video ba tumai share ya ki video sha ki paralok bat ka kurin comment ba dai jing mo ban pen ba shu ya ki kam jong jingkyrshan jong pi kalong ke jingkyrkhu kaba khraw Nga.Khublei ban don ya pikum ki paralok